ka Khasils Autonomous District Council KHDC kala shong jelang kerki ne kasi da ka balum ya jelang ba ka himamaliam kumju ki bor pulit jong ka East Khasils kala rai ban that madan ni kidur jong ki runar ki bidang kti ban Kloh Pla ïewduh haba keren bat kilap thai kubor uba titas khan ubolong usi em ka KHDC uloong ba ka council kala dep ne kren haloki an ki bala le si banwa ya kidur jong kitei kin nong Kloh Pla ha ki dukan ba per ba khnang ba ki ba kinla ban husiar ha ka ju opor uloong ba kan denru ka chingkhanra yak ba penang kam plastik ïewduh ba ga juga por ngila ajumut ya police department ba lakum no bakin wa ya ka dur jong kini ki brio ki balong ki ba aju melien hai kini ki kam na por pun bagi lai ya ka report bagi de giju ki brio ki ba rum ba mi ha kini ka yo hadin bala syak kem ru ki wan biang na ka por ban le ban yai beteng ban le kini ka kau ten ta ka dau ngin sabu ban wa kini ki dur lada ke police department kalayo ke jingbet nak liang jaka law department bagi di gidur kindan keleng ke dukan dan di jaka ba bagi ba kintip kin itu kini ki bre baka jo ke poru ngilapan kan mau biang sesin ya acting chief bagi menteri hamtam menteri bagi pe ke yo ban pen trekam ya ke tu notification ke bangila ai nak liang ke council ha ke jing dei ban khang persya ya ke jing penun kam di plastik ti ya ke ni ru ngilapan dep ba ka don ke jing check ke jing talasi nak kapor dah kaliang jo kibril jo ka enforcement ke jungi rengkat bat ki pulit jo ke himamaliam ya ka ba kin lej ban khura ya hidukan ba kunjuru ya ke jing penekam ya ki plastik